Na ka jingmi khubor halor ke FIR yu menteri rangba ka jala lembat kiwi ke sorkar halor ka jingkeno ai dulir pata jong u hadanak gre aking ka Voice of the People Party VPP hene ka sngi kan ritrik uluber arajar arpun rew lingba u Dr. Apis W Rani unong aiktin ulepen pau ba u menteri rangba ulale persya ban beteng sa mi ki dulir wat hadin ke FIR. Haba krench kila kathai kubor u Dr. Apis Rani u laong pakat kum ke hajar laong ba ka kam ka don ha ka jing bishar bat ha ka khatway terik u rempang arjar arpun riu u menteri rangba dalade u lasa mi pata sha ki nong shoshnong ka nik wat gre ka badang hap ha ka danak gre aking bat la keno ba ki bayo pata kila hap siu ka dor ka barem. Meet kadai basically halor jong kani ka news item report ka bala ami hang ne sulong times menta ka sngi kan tu tarik jong new nai march ka baong FIR file against CM and others tingi ko abanya karan ha ka bedai ba kani ka FIR ka bala file da unokma jong katika danagre aking hangti ha po west karo hills kani kadai ka isu kabayakta ya kani ka jing ai khandau ka jing ai pata jong u chief minister bodon burom rengka lembat u deputy commissioner jong ka to ka district berkibai officials kumbakala apa perteng ru hakni ka payar haka kharwai tarik jong banai February arajar akun rio ti kani kala ja wat hadin baya kani ka mat la tian da kamukot duma hakaying kasyari kabadan buram jong kami khale haiku kani kala dai ne jok kesnem arajar apusan te henry wat ba kani ka mat kadon hapo jong kaying bisar kabadan buram te henry ngi i bana kalyang jong chief minister udang ye biteng ye kani ka kam banit sa me kita ki pata khandau syaki brio hakitu ka jaka te harin kani ke jingle ke jong u te nagalyang jukinok ma kila file ka FIR persya yu te hangni kila keno ru ka u chief minister ula pen khen ya kani ka jing bisar jong ka ying bisar bodon borom lene ka contempt of court ka bagi ong te kata ka de ka bangi inang ni tengi kum ka party ki ba don ka jing kle na ka banta ka u president jongi ila res kani ha kani ka budget session ka badang sudep aku assembly ha ka bagi ba kani ka mat anti potang na but ila express ya kata ka jing snow jongi but labu ka tu kani kitik kali ha ka bidai ba kani ka mat batan kam ne ka jing pensyai tenrei ha pading kini ki ba pa ngi ba chief minister la ya skmat kani ka kam te ka ga bangi ngi gung ka party ka long ba ngi ba une chief minister ula penkhen wei ya ka jing bisar jong ka yeng bisar ka bodon buram dan ka bangila ban ong ka contempt of court te beleng ong contempt of court kara kolong kani watla ka yeng bisar kam syam a ya ka stay order ha ka bedai ba kani ka proses te henrei kamut pat ban ong batang nomor ba ka yeng bisar kam syam a ya ka stay order pensyu ai sekrang kalong contempt of court in the sense ba claim respect ya kane ka judicial proceeding ke haba kane ka issue ko don yeng bisar ailat ya ka jing bisar ba kanya sakmat don kam ban le karki ya ka habang ui ba kadon ka jing persya na kalyang jong ki traditional institution santo te hakabede ba kata ngis ngo ba kalalong kum ka jing penkhen si benta ya kane ka proceeding jong court kabar kalong ka ba khamsir khai hingni kam dai tang ya ka contempt of court kane ka dai ka contempt of custom namar balai kene ka khindau ka siap kum kalong hapo garu hill santhi hi kum balong lem ha ki we ki benta jong kane ka north east india ka jongi ki riulum ki jongi ka khindau ka siap hi ka dai ka ba don ha ka jingpai ki jingkhmi jong ki nong song snong dan ki brio te kata kala menlong lemba kini ki institution la kalong kapur la kalong ka traditional institution berkiwai kumba kalong hangthi kumot kadon haka jingpai ke jingmi ka custodianship jung kinokma tikini kinokma kila haka tu ka mukot doma ki bakila ai kila persya ya kini ka jing ai khandau jong u CM haka tu kopor haka tika snem ko ladem tenrei ngi war hadin balai ai ya kini ka jing ujor sa kayeng kaseriru nga iya bakane ka kampanya tikane kalong thik kumbang burom ya ka
tradition jungi ki riulum kerpang naga benta ki men ki parah ki jungi ki badan hang dia por riulum karo kata gede ke bangi te kai ke bangi kum ka parti kalong ba kani kala long kum ka kam politics ka jong CM kadi ka political move ka jong u namar bangi suthu bagane ka district council election hang the kala jan menta kin sapolong larang kala hau bana April te kala bandai kata ka baru kala ban involve wat ya kena ka corruption ru ya kata ngim la ban ong ten rei ui ba kini ki jingle ki jumu ki thaulati seta tengi kumbangila era aku assembly te kene ka ngim kwa bani keren sepang kita ki details sama kene ka matter kalong sob judes nama kadang don hapo ka yang besar ka buran burom ngi burom ya yang besar ka jongga jalame khalya tinginem kwa ban komen sibun ten rei kum ngi naglen jungi ka parti kalong ngi penrem ya kene ka jingle jongu CM te kumbau presiden jungi uloong bau kane ka sarkar hapo ka jalam jongka NPP UI ba kalong anti people kalong anti local te kane ka jingle kane ka kenti ka pamenta kala pa usana ba kalong kata kalong te nama kata daw ngi persya jori kane ka jingle jong CM te ka jing sisa mendadai ban up ya kata karai jong ka yang besar dan rei kabupaten kam kalong no CM kalong ba wad iki we gila kelenti pan ya snguthu jumot bagine ki traditional heads ki badan hang the banya keran bagi beri bakum datar nama kene ke jaka ki ong bagade ke jaka jo ke sarkar dan rei haduk mentangin pad esai menu ka tolong kata ke jaka jo ke sarkar haganu korkom ka tolong hatu kata kalenti ke basim ya kene ka khandau ban pelong ka khandau sarkar kala ya baik kali RNT na em hatu ladon na em ka jinga pen lang bar ki nong song sinong hantu bakum datar te kita gedi ke jingkli ki ba wa nagalem jungi ngila yara apa ha kayen terbat hoan te nama kata daw halor kini ki kendrum kendram halor kini ki jingbam shai te niu iba akajinya sa khamar ka jong hukum ne kala pen khaini ya reti ko dustur jong ki baraja berde jong ki batana cha chathi se ko health ki sinjam ki ba ko to kon sukut tang ban supan ram la ki sinjam pada ba parti kan ya nang ni sa khaman Nagalang jungi kum ka parti kalong ya hasanda bat ki pa ba ban smuthu ya ka jing don kam ka jong ki ban smuthu tikana bha ya ki mat ki jura ki ba involve ke ne ke case dan rei bangin kran sibun sapang ka claim ka counter claim ki arguments ki counter arguments ka ne ka nom sha yang yang ne namar ba ka ne ka matar hi ka don po yang bisa dan rei kalong nging yang na ka banta ki ba abang i bagi pa ba abang i bagi priyo ki don ka jing persya te ni baik ya ka isu hang ne namar kumba kalong hi ka khandau ka siap hang ne hangi kamdai tang ka kenja aset kamdai tang ka khandau handai ka dei na ka banta ka identity ka jongi ka don la ka jong ka system ka jongi ka bangi bat ka khando siap tingi i ba kata karo kombar khando ba siap kumba kalong hang ti ka kala sakta tinama kata daungi pen pau ya ka jing persya ka lo kata